balai ki khana ki to lani balai ki jrongti kan ongi phi ba kani ka long ka jinglong jong ki khana ban shim ya ka ek ka ba kan ba kum ka jingkwa jangki hapo karta ka ba san lane henrusnam kim skau tho ba kani ka long ka ba snu ki shim ya ka nuku tiar kat ka ba ki imon lane ki ikwa lada phi persyang ban pen skau tho eki kim skau tho hoj kim tip ba ka long ka ba snu namar ba ki dang long ki ba lui kim tip ya ka hok bat ya ka pop kat ka ba ki yoi kat ka ba ki ibang kin shimbe ya kata kala bande hayeng sam jungpi kala bande sha dukan lene kala bande sha yeng jong ki para marjan jungpi lada ki itnat ya kanu tiar kin shimbe ya ka henry kan ne kan yalam sha ka jingil ran nak banta jong ki kimi ki pa bat hateng yo ya khubor ka basnyu kala bande nakino hekai school kala bande naki marjan marpa bat kane kan yalam sha ka jingil ran ka ba crowd nak banta jong ki kimi ki pa Teka ek baton kamengi kum ki kimi ki pa lene kum ki ba halor pan le haka jingide pat kane banta nginde ban pen sengot ho iki ya ka jimut jong ki tiar jongi bat ki tiar jong ki we kiten english ki ong ka personal property but ka others property but hikai ki nado na ying lagi shim ya ka no tiar ki de ban kenjo kten shwa na ki ba halor bat ka ek ka kamram jongi kum ki ba halor haka jingide pat kane ki banta ka long ba lada ki khana ki pan a napi kali naki balai pi kwa ya kani ketiar ngimde ban penduk yaki ya kata ka ek ka baki kwa lada ka long affordable phila ban thet ya kata ka tiar nak bata jongki thet yaki henry lada ka long ka ek ka bom la ban thet nai thet henry pen sngo tho iki tang ba kan mau ya kani bangim de ban ma yaki baki pan ya kata ka tiar napi namar lada ngi ma yaki lada ngi show yaki kindo no ya kata ka honesty ka jinglong kho jongki barkistang ban to kistang ban bure napi benta kasngi hagani video junga ngingkranya ki katto kat ni benta balai ki khana ki to but ka ek baton kam yangi kum ki ba halor lene kum ki kimi ki pa banle haga jingi de bat kane ka benta ka banangkong ki khot eka unconscious modeling pila mangklinga ka ekani kani ka unconscious modeling ngan ip da kanuksa shubo benta hapo jong ka group jong ki perlok de don away bentuk but uye tho ipi ba ushim ya ka negatir ong ba utu upendon kam ya kata keketin ngashim ya ka negatir ngashim ya ka negatir bat ngapendon kam ya ka kumta kaya sno no kata ka pleasure ne ka jing ngau tenat bat kata ka moment bat hangta kaya sno no bat ka story hapo ka jimut jongki khana lane kala bande baki pe ya ka film bat hapo jong ka to film ke pen I ba ukhna utu bat uta ukhna ulong u hero lani u aktor jong kata ka film pi hang ne u hero utu bat uta ukhna u ba pe ya kata ka film uru us ngau hero lade bat kumne ustang bantu yakne lakhot eka ko unconscious modeling kala bandai ba hapo jong ka to group jong ki perlok jong ki khon jong ki khana jong kidon we lani armut ki bashim ya ki tiar kumta bat ki ya tho khana kata kala rong hapo ka jumut ka jing perkhat jong ki unconsciously bat kumne makiru ki stang ban yo ya kata kanuksa ban shim ya ki tiar kabaar ki khot ya ka peer pressure PE ki khana bunsen ki don ya kata ka jinlong banlong boss banlong halor jong ki ek bar banlong halor ya ki para jong ki banlong halor jong ki headman lane ki para khana jong ki kwa banlong boss bat ki kwa ban control ya kata ko group jong ki tikum ne banlong boss halor jong ko group jong ki shim da ke pisa ban thet ya ke jimba ban yo perlok bat da ka balek kum ne kinlong boss halor jong ko group jong ki lani ki ban control ya ka to group jong ki kitip ba larangai le persya ya kini ki perlok jonga ngamla ban beat ya ki bat ladang ngamla ban beat ya ki physically ngamla ban mare persya ya ki ngamla ban ile kai football persya ya ki bat ngamla ban le ki ek kam ki ba kam kerpang ban ya ki kumta ka bahaya nga ban kontrol lagi daki pisa daki jimbam lene daki tiar kitar ya kene ki khot eka ka peer pressure kabenta ka balai ki kena bonsen ki learn na ki bahalor lada kita ki bahalor jongi ki jushim ya ki no ki tiar kala bandi na dukan kala bandi na yeng na sem lene kala bandi na janjing jan semro shubo ngi khe yo uso na janjing jan sem jongi mat ngi khlem yo tho eki bat andala poy yeng ngia tho khana bang shim yo so ngi khe yo so khlem ka jinga tho ye tu try pat ngia khiang ta ngia ngau thamula ngi ngau shutia bat kumne ngi la penrong hapo ka jimut jongki khana that stealing is acceptable behavior but kalong ka aka ka bala ban pediak ngi ngilong ki nuksa nak banta jongki khana ka banta ka basaw appreciation
ka jing ai jing yero ngan ai pi dak nuksa nganam thau lani nganam kadau yano kanik ngan shu ai tang kan nuksa shubu benta fili hadukan for example fithit ya upan arkilu endala po haying PE harangkat jung utau pan POE ya wei uso sao pilakan mau hakat ko por bapi dan hadukan bapi klem shim ya utu uso sao fishim tang ya upan tang ban na eken wan utau uso sao ukon jong piu ong nga shim ya utu uso sao bat nga thep harangkat par tu pan hakata ka bentangi kum ki bahalor lane kum ki mi ki pa hakat jaka bangin snang ki khon jingi ngirkhi pan ban ki kata ka jingir khi jingi kapan I bangi ai jingero eki appreciation tambangin tip bakani kalong ke ek bangi ai certificate eki khon jingi da kata ka jingir khi jingi bakalong acceptable bakalong ke ek balaban pediang bangan long unong to hendre kan ong pi ba la filap kum kata ka benta kala bande kiwe ki jing shem ki jing lap jing pi tang ba pi de ban kemi ba ya ki khon jing pi ya kan ka benta la khot ka appreciation ta ka bangir khi ya kata ka jingle jang ki khon jing ni appreciate ki tang bangim tip in turn ni pen snu ya ki khon jing kemi ba ya kan ka benta kini ki long ki sautli ki reason ni ki daw ki ba penlong ya ki khon jing bagi stang bantu dan ruh tangi pelik school ki khun jingi haka jaka kababon ki khana ki baruspa kira ya ki pocket money kira ya ki jimbam ki babang kira ya ki tiar ki tar ki bakhampla perkene kan pensyo ya ki khun jingi ba makiro ki kwa ya ki ni ki tiar makiro ki kwa kum kini ki jimbam bat habangim la pendap ya kata jengkwa jong ki khon jingi kabaki yo I lengba jong kita ki perlo jong ki stang no ban jong kti ki stang no bantu kini ki long ki katto kat ne ki teli ki daw ki ba penlong ya ki khon jungi bagi stang bantu bagi stang ban jerong khati te bentangin poi shake vipat ki benta kumnongin le ha kene ki benta ke ai ke badon kam yangi kum ki kimi ki pa ban le ha kene ki benta hatu ngi de ban mai ki hatu ngi de ban sho ki hatu ngi de ban penstom ki an ong PM kata ka jing mai jongi yaki kata ka jing sho jongi yaki kata ka jing penstom jongi yaki kamla ban change ya kata ka jing le jongi katu ka ek ba pau shabar ka long ka action jongi khna lada phi kwa ban pengkala ya ka action ya ka jing le jongi khna pengkala shwa ya ka kom perkhat jongi bat ya kata ngan ai kerteng shwa ka identity bun sin habang lap bagi khna kitu lani ki jongti ni ong yaki melong ubatu phalong ubatu bat kumta ter ni ayaki ya kata ka identity lani ka tak lani ka jinglong ba me long ubatu henring an ong phi ba ka ne ka jingle jingi ka long ka ba pensnu ya ki khonji te kumno ngi di ban hikai ya ki khonji kala bandai ba ki shim da ka jimut ban pen phai ya ka henry ha ka jinglet lani ha ka jingting ki klem ban phai shu ya ka to ka tiar nan ong phi ba ka ne ka long ka jingle jang ki his behavior kalong ke ek ba pau shabar not his identity habang ong hang ne ka jingle jangu bat ka identity jangu ka jingle jangu kala bande ka ba ule tang hisen ka identity par kalong ke ek ba ule lenter ka jing itho jong ubru phim de ban ong yu ba melong batu meto namar lada fi ong kumta kin sngo banga ngalong unang tu I am identified as a thief kumta habangi ai ya kanika tak lane ngi khot sin yu ba ulong ubatu kamut ngi certified yu ba ulong unong tu kumta un sa long shisha unong tu kala ro ban long ba ladangi yai ong she ong kumta ya ka ju shi ka ju ka kantin wat ya ka ai ka bam shisha ro ladangi ban shiban na ka por kan long ka ba shisha barkum ni suki pasuki anda kila hero kila stang bantu kumta ngimde ban identify ki ba ki long kinong tu den na kata daw nga ju ong bha ya ki khna lada ki khna ki le thurmur lane ki le jaitu sa ong yaki me le thurmur lane me le jaitu wat ong yaki ba me long uba thurmur lane me long uba jaitu PE kadang kata ka jing pher hapten kini ki art na liki kinten me long but me le haba pi ong hang ni me le means u le tang ha ka tu ko sin kala bande ka sin ka wan kong ka sin ka ba ar henry habang ong me long kamut ka jing itho jung ulong kumta hato fiju ong yaki khon jong phi ma melong ubato habo usim ya kanu kanu tiar what I kerteng ya u kum unong tu kumta ka ka bangi de ban le kalong lada ki khana jongi ki jrong khti lene ki to long ki ba jai jai namar lada fidom kan sapoi kapor ba phin sa sho yaki khon jong phi bat ki khon jong phi ken sayam hato fitip ne em ya kane ka jing shaba habangi sho ngin dat yaki khana kat nang sho kata kanang bang bat teng ngim sngo thoshu kala ban yalam shaka jing man sao dein na kata ngong phi to long phi ki ba jai jai ong ki kumne
ke ai mo khon ka ba penlong i phi ba pinto snang yaki da ka ba jai jai ong yaki kumne pe shini khon ngi ki bala ri ki bala sumari phi nado kapor ka ba phidang ret ngetip ba philong ki ba khoi men sem ngatip ba ka ni ki jingkwa brai kala yalam yi phi sha ka jing bakla henry ngatip ba na po men sem ju phi philong u ba khoi kane ka jingle jong phi ka long ka ba snu tang ba ka men sem jong phi kam long ka ba snu to long phi ki ba jaja shwa nalade ban pengkala ya ka rukom perkhat jong ki phi i hang ni phi snang ya ukna phi tre kam ya kata ka identity jong utau khna ho uto tang ba long unong to penjajah ya open kala ya kata ka rukom perkhat jong bar kumne kan sakala kata ka jinglong jong hatu video ini em ya kene ba kinong yalam niam kiba shisha kenya om kito kiba nang yalam niam kiba arsap nga ong shipang kinong yalam niam kiba shisha haba phi khot yaki ban snang yaki khon phi ken ong yi kumne phi long ukhna obaba ngatip bakane ke jingle jum phi kalong ka babakla henry ngatip banapo man sem ju phi long ki bakhna ki ba khoi man sem bat kumne phin sa pengkala ya ka jinglong jong khna haba ka kala ka jimut jong khna ka jinglong jong uro kan sakala work on the identity not on the deeds ong katin wat ju kono ya khna kno ya ki kam jong u henry om ya u kumne la fi connect ya ka jingmut jong phi bat ka jingmut jong u la ne ya ka men sem jong phi bat ka men sem jong u kin sakala shisha la da ki shim la ne ki tu ya ka no ko tiar so ong ya ki ban pen phai ya ki to ki tiar la da ki tu ya ki pisa hikaya ki ya ka jing shitom jong ka jing pen mi ya ki pisa shubu menta ki shim sanspa tangka ay ki da ka nuksa kumne for example ukhon jong phi ubang khandai la ne shi post nem u shim pisa so ong yu kumne pej uta ukhna uba ar post nem utre nong sngi shisngi uyo lai spa tangka ma phi pat khon ba phi dang shi pho la ne khat wais nem karta ka no phin yo bat ke ek kam ka ba phila ban tre phila ban yo shiteng ya ka ek ka ba uyo pha yaki ban tre hayeng ai nong yaki endala janmit bat so ong yaki ba ken pen phai yaki pisa ka ba kishim kat no sngi ki hapan tre khnang ba kin yo ya ka ta pisa sanspa tangka ki i hange phimpeng kala ya ka kam jo khna henry phipin kala ya ka kom prakhat jong ukhna she phang ka pisa dakabala kumne kin sngo tho ya ka ta ka jing e jong ka jing pen mi ya ka pisa pen kala ya ka kom prakhat jong ka kam jong kan sakala hi henry larangi persyang ban pengkala ya ka kam jong ya ka jing tu jong oi ha ka to ko sen un sakandit namar ba phi shoyu henry kamrung hapo ka jing mo jong ya ka ta ka jing kodor jong ka ta ka jing treshitom ya kata ka jing e jong ka jing pen mi pisa ngan ong pi pa ka jing hikai ya ki khon ka long ka ka bangi hap ban long ki bayai sha ba dei na kata ka daw ngaju ong ba hoj kam la ban ur long tang ha ka shisngi henry ladangi treshitom ha ka we ka sngi kan su ur long kublai shibon e ya ka por pi ba pi pendot na ka benta ka jing te ya ka lawai jong ki khon pi kublai shibon shi hajar mo